kublai pi Baroh prolog ban sha kane ke channel jungi kumta hato phi la yo ya kane message ka alert message na kalyang ka government na kalyang ka Sorkar la de phi yo sa comment la de phim pat yo ru sa comment hapo comment section page hagene gisngi kane ka news kal sa phriang bha hapo ki ransan social media bak Sorkar kan Phah ya ka we kan notice kamut ka alert notice haka phone yo phi la de phi switch off la de phim switch off yo ro ya ka phone yo phi kade ka message kan one by direct haka phone Jong phi ka banga bani phiang ne philap no I ka screenshot ba ha na du ka artarik umme kamut haka sngi artarik umme ka Sorkar kan Phah ya kan ka message nga te ngam pat yo ya ka message tu menta bat bun ki bru ki baong ba ki la yo ya kan ka message ba ka Sorkar ka government kala Phah ha ka phone Jong ki ha kan ka message ki tho kum ne ba kin test ya ki phone Jong Paitbah Baroh po kari ba kare kalong kum ka testing ba in future la da don kono ka cyclone le kono ka eryong le kono ka jingjia ka phla la da ka wana po kari kumbale ka China le ki Japan le ka Amerika but kane ka Sorkar kan sedang po kari jongi ru kumju bala don ka thma le kono le la da wan ujumai ba le kono ka jingjia kan alert shwa ye phi hashwa ban wan kine jingjia kanang bapin tip kanang bapin mi shamadan shwaban wan u jumai ba lane ka eryong lane ka tsunami lane kitma ke baper kumbadon kumbajia menta sha po Iran lane sa Israel ta kane ka alert message ka Sorkar ka phamta tangban test ya ka phone Jong phi hato kane ka message ka late ne am shaka phone Jong phi nga tangam pat yo ya ka message hato phi la yo an em songba ai ka jingrai Jong phi po comment mo ka we nga ko ban pen clear phi pim de ban shifting ya ka message am de ka message ka ba but new ya ka phone la ne ya phi kane tang ka alert message na klyang ka government kuma phi yo I hang ne ka jing tho n DMA will test cell broadcast alert on 2 May 2026 in your area. On receive the message on your mobile phone, no action is required. Please do not panic. Come on, what khuslai la dawan kene ka message ru. Te kala ban wan nang nesh kamaru bat ka Sorkar kala bu ka we ka tarik ba ka date ba artarik ume kene ka message kan wan. Menta tem dek atrik menta kalai tarik tela palat kene kapor kala ru ban wan shkmat manu batip ya kata lada wan ru sobha nai panic nai khuslai bat kene kade ka normal message umde ka message ka bakta ye phi tang kene ken ka jik pau jonga lat phi so tanat sobha like bat share kene ka video khnang ba ki parlok ki Jong phi le ne ki long ying long sem Jong phi ki nam panic lat ki tip ya kane ka message so share lem bat ki khobe shibun